Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi Nginwan ramangi Hakerdob ying jongpi Hadian gajing saprang stat kuai ke video jingwi hybrid balandrus nam karta nakathan mau kerwat southwest khasi hills district hakbalio I bakangap jong I keladap dakiksan nakaliang joiken hun lum khubor kabati CTV hakasantrik unno pra arajar phosau kelayo lar banya kendo yang kemi jong ini hybrid ibadan minta hapdeng gajing sha sumar Haganesh Das Maternal and Child Health Hospital Shillong bani jing pencai halor kani gajing ja Dr. P. Kongsni ubah sumar ye ini hebren hakajing kran bagabati CTV ule tho bagajing miksan hagangap kadehi no kenban ublata hagajing mong bat kumjo uru kajing bi janggi breu ban omelet wa jing sumar chiki hospital habadan kinu kajing pang hakamet Ya, Royal Putila. Tapi mana sih nama you? Na mau bidang. Kalau nak tanya tu, Than mau keruat. bila banyak cukup dia. Long art kum tok jauh tu. Sa gelak tak dawai farmasi sampai nak sami nak di Jakria. Sa sabla kenbat kasih. Ndak sab kembar kasih sa mi dan soal kusan. Hadin kamu bisa berkasih sedang miri kesan. Si benar. Tapi kamu bi poira nasi nasutan. Yo iya kisan sawan rana. Anin mau kerwat di imla bang pai. I kan kes jing sha ha kan kong ka mi tang kin ja to jao kum kat kum jing batai jong ke me ka tan rei ka na ka daw jong jing be ki jing teng teng ki kim sungap e ka batai ki sibu ki doktor ki nong sumar ki batip ki thet hi ki dawai la ni pha sop dawai la ni pha ta dawai kat kum jing so tho kat kum jing ong ki parmarjan ki parlok parjor ta teng teng hado banda kekelalong man kum ka pensneu pan kin mar kum balong ini kes menta ka nengkong imi kum ngau menai mi tang kan jato jawarin reki sop dawai kita dawai githet dawai nang ne nang tai kat kum gejing sotho kat kum gejing advice gejing ai jengmut i paramarjan paramarpa kita dawai la pai nang to ndaw la pai ka kelat leu dal long hado kataro still gi klem lej hi ban omon pha sumar ban pen i ki hospital gi badai ki batip ya gejing chitom te kita dawai hibiang kile hibiang haduk baunda ka kala keto ka dawai keto ka kenbat ka bagi tap untuk ka kelak suit ka o ka kala long kum ka sos la ni ka tolong jang gijing miyu kin bakan hau nyang man thau Haji sumar sampai kini first mapilap. kamdei kala dei ka baar ka balai ka kes kamdei tangum taru kan ni long ka bangi admin redon ki kes ki ba wat hapo OPD bangi pai kum to teng teng kinong pang kan ni ditanggawi ke example yang ongi ki breg wan nong kendong hi ki nginlap ki jaj kes nomor balai ba ka wei ka de jingit bi ka bar pada ka jing ngap jeng ki nagi para marjan para marpa gi ong wat ta kumni wat ai dawai kumni lej no syata ta no dau ne ta no dau ta ketu gen ki bapen ayu tekat hadu bikin napoi sengi kelalong kelas slam palat gen Tapi ibu bapa dan kata bi ngas kau ba ngi don kam ga shibon kan ja awareness kan ja ana ki shibon na hagi jaka ki sa ki to ki shnong ki thau ki nado ki le se ki para shnong la ni ki kum na ka shnong ga thau lo ni ka to si PC health center ki ba dei pe je to ban taru pa kat bangila in persyang ban ai ka awareness kin kham mo kin kham champang net ki breu kin long ngin dai show nong ban im ha juk ka ba hadu kat ne gen pe mi wat kumanga ong i kemi pa nga wat yaki marat ong im sumara kan ni rukom abang i don jing mong abang i don jing pang ni tai kimran i ai dawai ngi sumar ba ka kom ko dei i khlung mo pli bom patip i ka dei kamram ni kemi pa nong ban pe keno ko dei ban
le chanu pade ban nyalam tang ni langi le hikat kum jing so tho la jong gat kum ga mo te pekin ga salong adok ane ma modor berkat menin tang ne sha menin mat step ki sei arfautli ksan janmet ki sei bang sash fautli ksan samanero lai sautli ksan ko la long mi kop sho nang mangi ni sumar ye ki para brelo ni ki kum ta